Papol to hadian kani ka jing job jung pi ka jing I jung pi ka kala kawan hangno hop lingba kani ka jing job pio namar pia kon yu kertong jung ka NPP ka ba kila angnot ba kin gin job be te ka seat ka ba pia kon hakabakat do ki pai ba ki jet ya ka merit experience education ethics kita ki ya kita baru mendai bala pencut hit da ka bo jong pisah hadu kanu kata ka jing yakun ka jong pi namar ni bana ba kata ka pisah kala tuj bang te po West Shillong ka jing shisha ba ni job da ka margin ka ba lajan 100,000 te ka kren ya baru sa analyze ma pi the rest te menta abede pat bat kani ka namar ba ka UDP kala yo shipo seat chejong PE komno abede pat ban thaw ka sorkar to don kam be tang ki regional front ani ban kantaj ek NPP kuma ki paj ba ki angnot ani dakano ka benta pin ya chkhman beringkong shwang ka UDP kala benta ka UDP bat ki way ki regional state based parties ki la long ki major player ha kani ka assembly ka benta te nakata kadau ngin om ya kyrkieh bani kynthih chatu lani shani Ngin don consultation ka balong very clear crystal clear bat ki para be job nang tu garai kan sami